Ya kibriyo kibayo yok nyang jengpang corona laju saki balabo yaki hagi jaka sumar bakerpang neki corona care center. Panyo ek jing syai halok jing pelat yaki briyo nakini ki corona care center. Kesenjuk kinong sen sharsh nong kabri unyau trap ha ka arpu kendai terik unai luar arhajar arpo. Kalalit ya kendo yo menteri rangba akajela ban kerpat ya kesorkar ban pensyai benya. Halor ki standard operating procedure ne ki SOP ha ka bedai bagajing pelat no ki briyo ki badan yo kenyang jing pang COVID-19 ban let phai no shalaki jong ki yeng. Ki nong elam jong kesenjuk kinong sen sharsh nong kabri unyau trap kila kerpat ya menteri rangba akajela Konrad Kongkal Sangma ban ai kejing pensyai ke babania ha ka bedai bagajing penterikam ya ki standard operating procedure ne ki SOP ke batamai. Kata ban pelat no iki beriau ki badan yok nyang jingpang COVID-19 ban let phai no shalayeng hadin baladap shposni. U General Secretary kini kesenjuk uba RL Bla habai kedan bikinong batai kubor uloong bakani kejing betha ke batamai kalapan syap tiang bat kalapan kulmar jengbot iki dorbar shnong ki marjan marpa bat iki bahyang bahasem. Bat dai halor kini kenong rem ba kesenjuk kal kerpat ke sorkar bakan kebi benia halor kini ke bentah. Bat ke sorkar kadai ban paru hagi doktor bakin ajing pensyai kenang bagi pat ba kila banchania. Uba RL Bla ulong bagi senjuk kamdan kanu kejing persya lada pha ki beriau ki badan jingpang bansa haki yeng lada ki don ki jaka ki babiang henrei kan longpat ke bae ban pha ki beriau ki bambiang ke jaka ban pensyong kerpang tang ha ka kamra kam tam lada ki dei ki bun beriau haki yeng ki sem jongki bad ki beriau ki bambiang ke jaka sa dei bet ban pensyong pensa haki corona care center. Kesenjuk kala ai jingmur ru kesorkar jela bakadai ban pendon kam digi samla ke jela ban ai kam contract basis ki ban kemi ki community quarantine center hadian bikiladap yo jing hikai ban kila ai jingmur ru ban bo saar teli ki jaka thang beriau ne ki crematorium hakade kanong ba shlong bat ke SOP ke batmai long kam long shai menta ki ong ba dala test positive yo beriau ru ngin pha sheyeng te kajing kalong ba kasnong gathau para marjan marpa wat kid khot jong ka yeng ka semro kadon nam ka jing kho nyo lal tup ni bru test positive kunun pha sa yu se yen tingi ong ba ka government ka dei ban examine case to case phi ong ban pha sa hayeng mar kidon dei ban song thu na ka liang ka health department ka dei ban pinshai ba ka mut ayu ka ta một cái đơn arjat yang long positive uai ubala ban spread with the carrier uai pat ubakokot ho lele yiki uai pat ti kum kita ki case ngi ong ba ka weiru phide ban pekin ya ka yeng ka sam phide ban sim ya ka jing ajing mot jong ki dor barsnong mental da ubriu usong wai sausan kanrat gajaka likbar kadon tang arteli kumno kala ban long ba nia share lang ya kata kabu ka jingma ka bakrao ti yaki bamlong ki case bhaba phira sepo ki corona care center ki jongpi to kaba arpat nagaliang go government hotus ngi mengi syong meeting bat EDC ti ong ba ngi karpat i dor barsnong ban play biang ni tu ki center ki jongpi ha kawai pat kaliang u General Secretary kini kesenjuk ulong ba kesenjuk kala kentat di kejeng kerpat ban play biang ya ki community quarantine center ha kejeng elang kabelalum daga Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills Dangshan ulong ba kedau hi bagi dorbar snong kila kentat ban biang ya kejeng kerpat ban play biang ya kini center ban bo iki brio ki badan di uknyang jingpang COVID-19 kadai namar bagi babun kisnong kila dak ban khang kerdap no iki ni center bat kemla ban pen ko ngo iki bor peniat jong ki jaka pulia ban penlong ya ki jaka pulia jong ki kum ki jaka ban sa ki beriau ki badan yuk nyang jingpang henrei datang ke sorkar kabala pen kerpat dala dia halor kani ke bentah uba RL Bla ulong ru bagi dor barsnong kemla asyuk ban chim ki jingkit kle ban bo iki community quarantine center namarkan bon palat ke jinglot bat hakisan benai ki balalet dor barsnong kila penlut hinala dia ban kila syok jingerap tangsan hajar tengka nak sorkar jela nak Khasi Hills Autonomous District Council bat nak hima melim ti ni ki centers borok ki dor barsnong la de wind up hobenai August mari gitu ngi play nang tang menta ki returnees ban quarantine yaki henrei menta pat lada ki positive patients ki ong ban bu iki hakitu ki center ngi kum ki dor barsnong ngi ong ngi ngim tre ngi thet kti marba ngila de wind up but ngim skong note hiban approach ki educational institutions
ban bu iki balong positive case ang ta ti khot no da kaliang ka government ni ka district administration ya baro ki heads of institution jong ki educational institutions ki ba ya menjur phila ban lai kata henry kum gedor barsnong nginum la ka ba arpat na kaliang gedor barsnong ru hakini ki san banai ki bala adap man gedor barsnong ka ba bu ikini ki quarantine center ka jinglut ka bam ka ke jing yara pa yo no government san hajar yo no si imlem san hajar si center ka ba yo district council san hajar ka jinglot ka bai ka bai light ka ba penbiang wifi ka ba mi volunteers ban sanitize ki jinglot ki bobon henrai new mai kita ngim nyau marbangi la na ka menta ki nong song snong lejong henrai menta pat ki dorba snong ki numla su ban kerdai kata ngi don kam ya ka jing yarap financially nakaliang ka state government lada don kam ban peteng biang ni kani nang ni sakmat kabaar pat mental leja ka yap ka im hapo snong po tha ubolong covid-19 positive lada ka spike kani ka jingpang ublei unum sya hibaganja nrei ngin hap long kibalapan khre lada kapoi ba khamsniu laka long kum skiwei ki jalla jong gari india ke jungi bat ha gari europe para khoi ba jingyap kalong di kispa ke sisngi pitharai kini nong tri municipal kila ban handle kinumla kala de kapor ba kinong biang ni ki ccmt iki samla hasno handle mapi kani don handle hono kurkam khalam training ikini tingi mantan yung chief minister I training yaki members jong ke CCMT kumno ban handle yaki medyap kabaar hadin bapila I training yaki ki babon yaki kini kina kilong unemployed balai phem khot yaki on contractual basis kiru ki imja I training artat yaki kini akam yo jam but penbiang I man kedor basnong ke platform ke CCMT yaki full gears ki PPE suits ki AKA klang balaja kano ngila ban ya chakmat mde ingin ap hadu ndapoi ko marandang pi kam don kano ka punishment bapin ayu breu kat ka jing kenja marwai bon sha set slong sipau khat arsni kamtam ndala arang ba bahagar tale kakta sega perkhat ke perdany dia kan poi ke bajingjar henrei yaki longying ke babiang mlele ke mat sa hiang henrei yaki bombiang di bupli mban se hapra